Ka Sarat Iman ka kynhun jong ki 11 ngut shi paralok kaba la buh ïa ka thong ban ai snam sngewbha man la ka snem sha ka Jowai Civil Hospital Blood Centre kaba don ha pyrshah ka Panaliar Secondary School, Panaliar, Jowai, mynta ka sngi ruh ka 5 tarik u Ïaïong 2025 ka la pynlong ïa ka blood donation camp. Ïa ka jingïalang palyngkot la pynïaid da u Rikioma R K Laloo dkhot bad la ïoh ruh ïa ki kyntien na kiwei pat ki dkhot, ki kyntien ainguh ïa U Blei na u Saint Mittre Sumer, kyntien shaphang katei ka sngi na u Shep Paswen bad ki kyntien ai khublei na u Jait Dawo Sumer. Ka Dr. I Krim, Senior Medical Officer kaba peit ïa katei ka blood centre, ka la ai ka jingkren lyngkot bad ïaroh shikatdei eh ïa ka Sarat Iman, kawei na ki group kaba don shisha ka jingkitkhlieh ban ïarap ïa kiba donkam kum ha kine ki bynta. Ka la ong ba ka voluntary blood donation ka ai jingïarap ym tang ïa ki mynsiem ba donkam, hynrei ka ïarap ruh ïa ka blood centre ba kan ïoh ban buh ïa ka snam bad ban ai sha kiba donkam ha kano kano ka por. Ka la ai bor ai mynsiem bad khot ruh ïa kiwei ban wan shakhmat ban donate ïa ka snam jong ki, namar ka jingai snam ka pynkoit pynkhiah ïa ka met uba ai ha kiba bun ki liang. Ka ai jingmut ruh ïa ka Sarat Iman ban pynsngewthuh ïa kiwei da kaba pynlong ïa ki kynja awareness program shaphang kane. Ha ka jingkren jong u Shep Paswen, u la ïathuh ba ka Sarat Iman mynta la sawsien ka la dep ban ai snam ha kane ka blood centre. Ka group kaba don ka jingthmu ban ïarap ïa ki mynsiem ba donkam jingïarap ka la pynlong ïa kine ki program ha ka rta ka jong ka ruh kaba dang 4 snem hi. U la ong ba naduh ba sdang ïa ka group, ki shait leit ai jingïarap sha ki shnong bapher bapher da ki sopti ne ki marbam, hynrei ynda ki la puson bha, ki la ba kane ka blood donation ka dei kawei na ki mat treikam jong ka ban buh ha khmat duh. U Bah Shep u la ai khublei kyrpang ïa ki donors kiba don shisha ka mynsiem ban wan shakhmat ban donate ïa ka snam jong ki, ym tang ha kane ka por, naduh ki por ba mynshuwa ruh. Kiba la ïashim bynta ban ai snam ki long u Klimot Luid, u Ram Sumer, u Mariabot Paswen bad u Saint Mittre Sumer, kiba dei ki dkhot ka Sarat Iman. Nalor kita la ïawan ban ai sngewbha da u Firstborn Dkhar, uba dei u lecturer ka Jaintia Eastern College Khliehriat, u samla Arsa Shylla na Panaliar Jowai bad u Heibor u Tre Syngkon, Waheh Shnong ka Dorbar Shnong Tpep Pale Jowai. Hashwa ban pynkut, u Rikioma u la ïathuh lyngkot ïa ka jingïaid lynti jong ki ka Sarat Iman, kaba dei ka group kaba ki dkhot ki don kajuh ka jingthmu ba kylluid mynsiem ban ïarap ïa kiba donkam. U la khot ïa ka jingïatreilang kiwei ruh na ka bynta ka jingbha ha ki liang baroh. Blood donation camp hangtei, hangtei ïoh ïa kumne donate ka snam, te ba ïoh ruh ka stock no. Te jia wa em tam ïa u pynlait. Hynrei katne da duna te sngewbha ba wa phi ka Sarat Iman wan da wan phi shakhmat ïa u pynman ïa kane ka donation. Te hynrei rukom mut ïa u replenish ka stock no. Mut kata ka cycle mut ka stock hap em beit. Phi ki wan voluntary donors, ïa u pynlang ïa hynne. Te mut ïoh ïoh pynlait ïa ka por wa em kam ki patient. Kine replacement man da dep ki pynemkam, ïoh wan ki replace. Te em kam ïa kata ka jingïakren lang. Ro. Te kine ki voluntary donors hi to ki voluntary donors ki wa mut wa miat to man se first ma. Bun na phi ki wa da ju wan hynne por, hynne da man i por da tip lut phi shaphang kine ki types of donor, ki replacement donor, ki professional donors, te phi ki voluntary donors phi to ki wa man safe duh namar phi da wan phi na kawei ka por sha kawei da tip beit phi shaphang kata ka importance jong kane ka safe blood. Te kine ki nongpang leh ki em hok beit ki ïoh da ka snam ka wa miat, safe blood ma. Ka snam ka wa miat ka wa lait na ka wan ka wan ka kjut. Kam kine ki transmissible transfusion infection. Te dei chamber na ki voluntary donors hi mut bun ki wa lait bad kine ki TTI infection. Te ki jingmyntoi ki wa ïoh leh tang da batai hi mane leh ki jit. Te ki jingmyntoi leh bun ki wa da ïoh phi lyngba ka blood donation. Ho mut ka thong ka wa nyngkong mut the main objective ïa phi u ai snam te mut ïa rap phi kita ki wa em kam de, hynrei kata ka benefit ïa phi leh bun. Wa nyngkong ïa rap ïa phi mut you'll have a healthy heart ma. It helps in the maintenance of a healthy heart. Em phi u klong snam wa chait wa kiad. Namar katkum ka studies, lada chem ha man da regular, em phi kane ka regular blood donation ong, na kawi ka por sha kawi ka por, kata ka risk u ïoh ïa kane ka heart disease leh duna. Ma, namar man da ïeh phi na ka snam na kawi ka por sha kawi ka por, ka reduce ïa kata ka jingryben ma ïa ka snam. Te mut rap suk ïa ka, ïa u klong snam leh u pam ïa ka snam. Te mynta kata ka jingma ïoh phi ka kjut heart attack, ka cancer, ka stroke leh hiar. Te iwei leh da sngew chait sngew khiah phi. Namar shisien hi wat da dep phi donate ïa ka snam, kane ka met ïong phi da u promote biang ïa u form da kita ki new red blood cells. Te da u ïoh phi ka full check up, ong naduh ka BP da tip phi, ka hemoglobin da jia wa duna lane ruh leh da tip phi ong ka man leh. Then ka blood grouping leh da tip phi, te kine ki test ki TTI, infection, em san jait ki kjut ki wa dang test i, ïa kita leh da tip i. Te kawei wan kawa mut kawa bha bha mut ka boost ïa kine ka mental health ïong phi ma. Mut phi sngewthuh hi jan man da dep phi u e snam mut tip phi wa ine i snam iwa da u e phi mut da u ïarap phi kita ki bru kiwa em kam skhet ïa ka snam ma, boi lehse kim em de mut ki da duh jingkyrmen ki noh. Te mut lyngba kane ka snam kawa e phi mut da e phi ki kata ka gift of life, kata ka, ong ka jingeh sngewbha da ka jingim. Mut ki da em ki kata ka jingkyrmen ïa ka lawei. Te mut phi leh tip phi wa leh ine i kam u bha, te mut kine waroh pyn-e phi kata ka positive feelings ma ha ka jingmut jingpyrkhat. Mynta iwa daw e phi ïa donate shi blood. Oh, ha ito u Suraj Iman, Doctor em u i dang arsien wan i mynta hani. Shuwa jong u Suraj Iman, ka mada ong para members wa da sosien da em hini. Ka Suraj Iman ka man ka kawi ka group kawa chna da i ki 11 ngut ki shilok kiwa i kam ïong i em i jar jar, ym toh ba ïa jan chirup beit, em i na jngai chi jngai. Ïa beh i jar jar i kam ïong i. Em ki sahep sorkar u da shong ïa, em ki sahep u dang kreh ïa katni, em man da ki nonghikai, em man da ki business man u dang ïa kreh ïa kam, i jar jar i kam ïong i em i. Hynrei em man i kata ka jingmut kawa, kawi don kawa ïa pyrkhat i, ïa u beh ine mynta ka jingdawa, ka jingemkam ïong ki paidbah, kat iwei i u lai. San ïa ka Suraj Iman toh ha kato ka dur kawa nyngkong toh la leh ïarap i sha ki thaw shnong kyndong, ïa ki sula, lane kat iwei i ïarap i bam. Hynrei hadien wan ka jingpyrkhat ki ong iwa chem iwa toh i snam em kam ha u lai i chakhmat, u mih i chakhmat, ïa u ïarap i ïa kane ka blood center, ïa u ïoh i kam ong ka doctor u ïoh u buh i snam hapoh kane ka blood bank. Te kane man ka sngewkmen haduh katta katta wa ïoh i leh ka jingïakren lang na kane ka center. Kawa dang ïoh poi i wan ong ïong iwa u leh ïa kane ka donation ki leh pdiang ki leh mynsiem sngewsuk. I jingsdang ïong ka Suraj Iman nyngkong toh sdang i duh para members dan i. Leh duh arngut dan i leh i, hynrei katne ïoh i hong snem wa so. Ka da em ki lok ki da ïoh wan support lang i. Kane ka kam ko khian. Toh ko heh ko da pynbna i ki, i wan ki bru lane ki saiñ, ki chnong pher pher. Hynrei ki pynbna heh i kam to ki wan ki lok ko wan ki join ki kam ni. Te sngewkmen haduh katta katta. Ïa kine ki donors ki wan ne, nga ong tang ïa thap ki shisien nga ong ka dak ko. Khublei shibun ïa ki ong ko ro ri. Kat ïa ko ïa ma, ha ko bynta ko haduh ko ïoh i. Ïa. Nyngkong ïa khublei ïa u, nyngkong nga u Hindu, u member ka Suraj Iman, u man chairman ka ai ne jingchem ati, ne ka sngi, te thaw ha blood center. Khublei ïa u Sir Sumer, u ba da ka ma u jan shuwa u lai program. Te khublei ïa u Chief Officer, u ba da i jingklam na liang ka Suraj Iman, di ïong i. Te khublei kyrpang ïa ka Doctor ma, ïa ka Riam, Medical Officer, ko in charge ni, ko man Ong ba nga dang ne ka sien ba nyngkong ïa chem, kane ka katu ka sien ko ïa chem na seven tama, ïa na. Te ïa khublei kyrpang ïa phi, phi ba pdiang phi, hei wan wan por ba wan ka Suraj Iman, ba pyntu, ba offer mai ïa blood donation, man naduh phi haduh phi ka ba chwa ne, phi ba pdiang dei mon sngewbha ïa i ka team jong nga, ka team Sarot Hynmen, tang to ki staff jong phi. Te e khublei ïa kine ki donors ma, kiba na ka group, na ka team.